Ki khubor ka bate se TV. Ka kam da ka Mahindra Powerwall India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet nishai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kadorbar pelun kebujulong shisin shisnam jangka khasi author society hakanyo truk ujuliu arjar arpusan klashim yakarai bandawai ke sarkar jilla bahkan pelong yaktian khasi kum yaktian sarkar ni ko official language haga jilla hagajinya keren bakilar pathai khubor president jangka society Dr. DRL Nonglat ulong bagan gajing dawa kalong hadin bela itho kum yaktian sarkar yaktian khasi bargaro hausnam arajar san limbaga migilai language act Ulayat huru baga society kan bud din ting ikajing penrung. Yaga ketien khasi haga kernet wapra jong keriti senchar kari India. Baru loong ru kumbaga pau ka i. Kumbaga sarkar India kam dan jing temu. Banwanra ikajing penbet thamai. Haga kernet wapra ban ajing itu yaga ketien khasi. Ulang shushu ru balada ka sarkar India garang yai kuman. Ka society kan sepenlong daga rali ke behe hakisngi ke bansawan. Isukan mentep. Syabaro kit khot jong ka society kamtan gitu ki bomla ban poi menta ne ki daw bomla kiat ba kador barba jongka khasi author society ka ba julong si sen chisnam hagi bnai mi lan ni jon ni lala ban pelong menta kesngi ba ni lala ban pendat sibon ki kam kentup ya report jongka jing ka kaipot jong ka jing trekam jong ka society ngaduk kesnem ko ladap haduk mentah badadien jong kita gikam ngirayo ro banjir ya kinong gikam ki batmai nagam ta pot trekam jong kesnem arhajar arhusan haduk arhajar arpo nyau ya ki katu ni kirai ki bakongsan jong ka dorbar menta kesni kawai kalong ban budden ting bat ke sarkar jilla alor ke jingdawa ban penlong no ye ketien khasi kawai na ketien sarkar jong ke jilla lani ke official language jong ke jilla nalor ke english namar nado bangyo ye ke jilla ke bapura ke english kelalong ka official language lan diktim sarkar but agasnem arhajar san lengba ka Meghalaya language act la penlong ye khasi bat ke garo kum ki associate official language menta ke khasi author society nadu gasnem arhajar kulai ni labu ye ke dorkas akhmat chief minister ban penlong no ye ke khasi the official language nalor ke English ki hadu menta ke sarkar kampat le ke rai jong dorbar menta ke singi kalong ban penjur ya ke jingdawa ba ke sarkar kan penlong no ye ke khasi the official language jong ke jala alor ke jingdawa jong ke society na ka Ministry of Home Affairs Government of India agbedai bat ke jing penrung ya ka ketien khasi hapo ka kernet ke bapra jong keriti senchar kari India agbede bat kene ka society menta kasni ka dorbar menta kasni kala rai ba ngin penlong biang ya ka national seminar hanong ba Delhi ha kasnem arhajar arphon reo ye ka por ka batikna ngin sapentep yepi ndala day kapor ngidan gejinga trelang bat ki khat jongi ki badan Delhi bat ki wei di kisang ki baju trelang bat ni badan Delhi ngin penlong biang ya ka national seminar kan dai ka sien ki baar hang thia nong ba Delhi agas nam arjar arpun reu ban pensngau syang sarkar India ya ka jing dawa ke jongi ban pendung nak tin khasi hapo ka kernet ke bapra jong riki sisyat nangta kawai pat rai ke pakongsan
kalong ban budien hak bedai bat kajing ai jong ka Department of Arts and Culture ya ka jaka hangtai hapo travel ha compound jong travel research institute Maulai ka jaka ka basan hajar arts pa square feet ka bala alat se ka khasi author society handrai ya ka process ban hand over lani ban ai tino ya ka khandau hadu menta mempadap ti ngilekot ban budien bag sarkar kan state no ekani kenang bang ni tai no la ka jong ka office jong ka society nangta ka wei pade ka rai ka bangladesim hakilika jingalang kalong bangin pendap no ya ka wei ka project ka bahe kata kadai ka khasi dictionary khasi English dictionary hakini ka dictionary kan donro ka jing penbiang ya ka bangi ong ka phonetic transcription ka pamat ban penbiang ya ka jing keno ka sur ban keno ya ki kentien khasi tikan ni kanong ka dictionary khasi dictionary ka bahe do hadu menta ngilala bandlum kumbaar phoar hajar ki kentien bat ngidon ke jing temu bahau benai nailor ngin sabu no ha ka website jongi na kam ta ke jing tip jing pai ba bat hau benai no pra jongi ni ka snem ngin session no ye ka khasi dictionary bala fun ye kini ka project da ka Directorate of Arts and Culture Government of Meghalaya kini kilong kikam kiba kongsan kiba ngilarai mentagasngi ti hakaban penurlong ya ka jing penrong ya ka tien khasi kom ka tien sarkar apo ka jala bat ha ka jing penrong ya ka tien khasi apo ka kernet ka bapra jong riti sunsyar ka khasi author society kam sim sange kembali sepi ki media ki perkhat bangi la sangabjar ndai mentang ngidan ka jing pensyai pa ba ka bangim sim dapan bena hai kilat patai kubor ki snat jongi lani ki unit jongi hai keleng ka bri nyutrep kan thup ya snat nongstan snat mairang snat nongpo snat kliriat snat jawai snat maukerwat kini ki penlong ya ka jing pensyai pa ba da ka pikilet siki school siki college ban pensyai ya ka di ka jing dan kam baga tin jongi kan yo jing itu da community sunsyar handrai lada dan kam mentaka sengi ngilarai ladangi i ba ka sarkar haga jela lani hadali ki kuman ye ki jingyar dawa jongi ngimban se ban penlong ya ki rally ki bahe bati ki procession ki bahe hakini ki bnai bat kisnem ki banwan kita ki long ki kam ki bangi lakren hakini ka sengi haki ministry ki ba fair hamtam haka Ministry of Home Affairs kumjuro aka office jong Prime Minister ka office jong President jong dari India dan dari hadu menta ngim simyo ya ke jawab ke pasai ni i kumba ka sarkar India kamdan ya ke jing tmula ne ke intention ban amen lani ban penbha ya ka kernit ke bapra jong riti senchar dei halor kene kanorim ban akaleng jongi ikwa ban buddin piang kene kam bakhadu kade kasem ar hajar lai abala pendung katu kani ki tien ke batmai ko ka kernit ke bapra ten rei hagitu islam wala ke jing dawa jong khasi authors ka long ka bajur la dawa la khamslam hanrei namar bak sarkar kam pat simpas lani sim ya ka rai lani assembly resolution ban pendrong ya ka tin khasi hapo ka kernit ka bapra ka jingdawa kadang long betang na ka khasi author society bat ka jingkren jong ki MP ha parliament na ka leng jong ka sarkar jela kala le suki palat bat kumta ka sa teng ke kam dan rei menta ka sarkar jela agasnem arhajar khatra mo arhajar khatra kala sim ya ka resolution da ka assembly ban kerpa ka sarkar India bat nakren jongi la follow up dimenta kam deisho bandang
Susngap kumtu, but lada kasu sngap na lorba kitin jongi ka along ko weni kitin ki bala khamse khman amtam lada khenni ki jaktin hangni ka than setai lammi ngi laitno eka asmis ke bala long lupa ka kitin bala itu da kariti sensar ka kitin jongi la dan chakmat tila da kim pediang ka dai kuma pi ongopi kala bandong ka jing iben ye ka kitin jongi kila ayingi ye ka jela ki klem ai ka kitin ngilong ka jela ka ba klem la ka jong ka kitin ki ka don hangta ka jing sngau ba ka sarkar mi kam snap lani kam ai iki jing da wa hok jong ka jing pen kan mau yo chief minister da ka city but ngi la kwa bane kendo yo ina keleng jong u la IT how way ni cabinet minister ba polung do bane kendo mar ka kenwon jongi kale kendo yo how banai march menta kasnam but ula ai ke jingkular ban sa simkhe ne kam bane kran ka cabinet but ngis kam bon sole ya kata but menta kasni la rai ban putien ne kam ban penong tien sarkar ya kanu tien ka bahapo jong ke jela kamizo kedai ka state official language nalor ka English Mizoram di mangi hangni ngidan ke English kam ka state official language amdan jinge amdan kalanti ka ban khang ban penong ye tin khasi sakoi pat ka official language dan tin sarkar nalor ka English ngim ong ban pendu no ke English kam ka tin sarkar hanrai badai ban pendrong ye tin khasi kum kawai pat tin sarkar ko jong ke jela nang ba kini ki jing e agaji dai jong ki pai ba but ki department sarkar ba fair kinam long sa ki jing e kum ba karong menta bon ki pai ba ki sitam jingmat ban ye kendo ki officer sarkar ki bom nang khasi kata kadai kawai nang ta bon ki department ki barang pha da ki jing tho haka English sya ki snong kendong lani si ki seng ba fair po jong ke jela Meghalaya da ki jing tho haka tin English haka ba ki pai ba kim das no thu ha ong no mata wat u khasi ru hap tho da ka tin phareng hau khasi ti kani kalong ke ai ke ba ngim sola ban chu pediang sa hadu mata namar ba ngiladan da ka tin ke baladan ya ka standard ke babiang ke bala itu da ki Bor University nadu Kolkata University Guwahati University kanehu bat baro ki university ba menta nangta bala itu ro daka UGC jongka sarkar India ti kaktin khasi kala biang bha dan kerdan ke ba la bandongka official language jongka jala jet biang ha kini ka dorbar ke menta ye kini kinokit kam President Dr. DRL Manglai, Vice President Dr. KD Ramse, General Secretary Dr. RP Kharsien, Joint Secretary Ba S. Marjon Kharpan, Finance Secretary Ba Friction Kharsien, Treasurer Ba Kitbok Nongklau, Editor Dr. Thomlin Lensing, Nangta Secretary Publication Committee Dr. MM Khamdej, Nangta Ngidan Kidkhot Jong Central Executive Committee Professor Srimlat Khar, Dr. Esther J. Shongwan, Professor Badab Linwar, Professor Desmond L. Kharmauplang, Bat Iba Rafael Warjri. Ngidan Deki Auditors Dr. Davidson Dingdo, Bat Dr. Kamper Hawa. Kini kinong kitkam berajiat bat puskam bentagasing. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators
and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.